khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng HYC ha ka janmiet jong ka 17 tarik u Jymmang 2024, hadien ba ka la dep ban leit khynra ïa ki jaka dih drok ha Upper Mawprem, ka la leit khynra sa ha Ïew Mawlong, Khlieh Ïew bad sha Motphran. Bad ha kane ka jingkhynra ka la lap sa ki katto katne ki samla Khasi kiba dih bad die drok ha Motphran. Ka seng ha kane kajuh ka miet ka la kem ba ym palat ïa ki 30 ngut ki nongdih bad nongdie drok na Upper Mawprem bad na Ïew Mawlong bad Motphran ha ryngkat ki tiar pynmynsaw kum ki wait, ki thyrnia inject drok. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Donboklang Kharlyngdoh, Vice President HYC Seng Kmie, u la ïathuh ba katkum ka jingïathuh ki khynnah ba la ïoh kem, ki la ong ba ka dor u drok ka dei 75,000 tyngka ryngkat ki thyrnia inject. Uwei na kine ki samla ba la shah bat ha ka seng u dei uba ju shalan ha baroh ka nongbah Shillong ban die sha ki Khasi, bad ïa kine ki drok u ïoh ban thied na Garo Line Laitumkhrah. Haba kylli pat mano ba ïalam lynti ban die bad ban dih drok, u la ïathuh ba ym don ka jingïalam lynti, hynrei ka dei tang ka jingmlien bad namar ba u la ngop palat ha kine ki kam. Mele ini tari me. Am ba ju khar mene. Me kha? Sai lut chwa. Bo ka plan tu sai shong tu. Am ta, itu dia kamu. Dia kamu tu khar. Mas tu tayar deh me. Tayar deh. To, sai shong. Tat ai. Tip gloves yang lagi, tip gloves sana. Ani tu tu toro ini. Mele, sai tu. Sai, sai, plus bar ma. Halo, bar, first day. Tari mele, bo tari ni ma. Yang madian nama sian ya. Sai buang ne. Sai syuk, sai syuk, sai syuk. Asyuk pisa wat. Pisa bat apa? Bat pisa. Ha? Oh, no, no. Ni rumah yang tu. Syuk, yang kam sini, syuk, yang kam sini. Ha? Kau ilam sini. Halo. Kau ilam sini. Khala ka sini. Khala, Punjabi na to. Benang bang, kan dekar kumut. Benang ba, mar ngar na pun dekar. Ibai ta yang haru. Kumno me ïa dur, kumno me ïa dur stay. Wei to mai rap emen pio ni. Dan tu kena puluh hi benang pun dekar. Dei khusi. Kami me supply bisa isa supply. Supply isa isa, semua keluar sa nusta supply me. Saya supply. Naduh mynno mem la supply drok mynne? San bnai ma. Mynno ba hikai mem san supply drok mynne? Tu. Lap biang mesin em. Terus tu him. Ma. Tang li itu dor em lap sisien dah. Ma. Tu. Meru midi em. La pynkam tu nar injek num no. Na me pyrkhat ha men jing ma jong le. Kane ka dei ka thma pyrshah drugs ïa kaba ka HYC ka la sdang naduh 2 tarik jong u bnai May 2024. Ha kaba kane ka sngi kumta nga lah ban ong kane ka sngi kaba saw ïa kaba ka HYC lyngba ka seng kmie khlem shym la kheiñ ïa ka jingleit khynra jong ki circle bad ki district bad ki unit. Haba nga ong ka thma pyrshah drugs nga kwah ban kren da kaba shai sha ka jaitbynriew bad sha ka state baroh kawei. Kane ka thma kam dei tang jong HYC. To tip ka dei ka thma jong phi ki longïing longsem jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep kiba don hapoh ka Khasi Jaintia Hills. Te nga sngewbha ban ïathuh ïa phi ba ïa kane ka thma ba shah drugs mynta ka 7 tarik ngi la sdang ban leh ïa kane ka operation naduh ka por 5 baje san shiteng. Te lehse kane ka operation ba kham slem bha mynta la dei 10 baje. Te nga sngewbha ban ong ïa phi ba ngi sngewtynnat ha kaba ngi leit na kawei jaka sha kawei jaka. Kumba long mynne hangtei hapoh Mawbah, hapoh Mawprem ngi la ïa don ryngkat ruh bad ki briew jong ka dorbar shnong Nongsohkhoh. Naduh ka dorbar shnong ki seng kmie ruh ki la ïa wan ban don ryngkat lang. Namar ki sngewthuh ba kane ka kam ym dei tang ka HYC ka ban leh, ka dei ka jingkitkhlieh lang ka jong ki. Te ngi na liang jong ka kynhun ngi sngewbha ban ong kumne ïa baroh khoit bad ka Bri Hynñiewtrep. Haba ngi ïakhun, ai ba ka jingïakhun kam dei tang ban shu long tang phi ki nongpeitkai. Haba ngi ïakhun to ngin ïakhun lang. Nga kyntu da kaba nga sngewkhia. Namar ngi sngewthuh ba lada ngim lah ban don kata ka jingtreilang naduh ma ngi ki seng bhalang, ki dorbar shnong, lyngba ki seng samla, ki seng longkmie, bad haduh ki briew kiba don ïa uta u lakam synshar, ngi ngin ym lah ban ïakhun lane ngin ym lah ban leh ïa u drugs. Te ngi donkam ka jingtreilang naduh barit haduh baheh ban lah ban pynduh jait noh shisyndon ïa kane ka jingkynrei jong uta u drugs hapoh ka state ka jong ngi lane hangne hapoh nongbah Shillong khamtam. Te kumba phi la ïohi mynne ngi la ïakynra drugs, ngi la sdang naduh mynta na Upper Mawprem, ngi la rung ruh hapoh Khlieh Ïewduh, na Ïewduh shapoh ka Ïew Mawlong, ka parking lot hapoh opposite Anjali, bad ter ter mynta ngi wan haduh Mawprem. Ngi la ïoh kem ïa ki briew ym duna ïa ki 30 ngut ruh. Bad ym dei tang ba ngi kem ïa ki briew, ngi la ïoh ruh ban bat ïa kine ki syringe ha ryngkat bad une u powder ba don pdeng jong ki ki ong ba u dei heroin. Te la pyrshang ban kheiñ ïa ka jingdon jong powder tang hangne. Ngam shym la kheiñ ïa kaba ngi la ïoh thang mynne hangtei hapoh Mawbah. Hynrei tang ba ngi poi hangne mynta ym duna shuh ïa ka 75 hajar katkum ka jingïathuh jong kine ki nongdih drugs hi. Ki ong ba iti puriai barit ki ïa die 1 hajar. Te kumba 75 hajar tam lei duna katkum jingïathuh jong ki ngi la ïoh ban kem. Te phi la ïohi ruh ym dei tang ïa kine ki syringe lane ki powder lane ki drugs. Hynrei ngi la ïoh bat ruh ïa ki tiar ki pynmynsaw. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi ka jingjia jong ka jingshah tuh, jingshah lied ki kali. Kata ka Ïew Mawlong mynne ki drivers ki ïathuh ïa ngi ba dang shah pynpait pynpra ki ïit jong ki Bolero, jong ki Sumo bad ter ter ter. Dei lyngba na ki, dei lyngba na ki tiar pynmynsaw. Te ïa kine ki tiar pynmynsaw ngi la kurup na liang jong ngi, ngi la seize ïa ki. Ha kajuh por ïa kine ki drugs, ïa ki drugs baroh ngi la dep thang. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, nga tharai phi ïa tip ki jingjia kiba la jia hapoh Fitting Road, jingjia hapoh PB, ka jingshah pynïap ba la jia hapoh South West Khasi Hills, hangne hapoh nongbah Shillong, ki mih namar balei? Dei na u drugs. Te nga kwah ban sa shisien ban kyrpad lang ïa phi ki longkmie longkpa. Nga la dep kren mynta hangne ba lada ngi ngim lah ban leh ei, ngim don ka jingtreilang, lada ngin shu ïa ai laitluid ai laitlan. San lane hapoh 10 tarik snem ngi la ïohsngew ba uwei u ïathuh ba nga ju ïoh na uwei, uwei na uwei na uwei. Te ïa kine hi kin ym kut tang ne, hynrei ngin leh ban trace na ei ka source. Namar ngi sngewthuh hi, bun na pdeng jong ki ki dang dei tang ki nongpyndonkam lane tang ban shu dih. Hynrei ha lyndet jong kine nongdih don nongdih. Ha lyndet nongdih lehse don ta u supplier. Te kata kaba nga ong ba lada ma phi ki briew kiba la bynshet lyngba da ka aiñ, phim leh ei ei, phi don ïa ka bor ha la jong kti, phi don ym dei tang ka bor jong kata, phi don ruh ïa kita ki ban ïakhun pyrshah. Te nga sngewbha ban ong ba ai noh sha ki dkhot jong jaitbynriew kin ïakhun ïa ma ki namar ban sngewthuh ban ïakhun bad kita ki briew kiba la supply ïa une u mar donkam hi ban don ka tiar. Namar wat lada dei ban jia kum hapoh Philippines lehse, nga hap ban ong, ngi hap ban pdiang hapoh jaitbynriew jong ngi ba kan jia kumto. Namar ba ngim kwah ba ka pateng jaitbynriew, ki khun ki kti ki jong phi ki jong nga, shisien ka sngi kin sa kylla sohkrung lane kin sa kylla long kita kiba kyrni lane ki ban pyndonkam lang. Namar ngi sngewthuh ba une hi kumba la ong na uwei u samla ba u phla, la pyndonkam lane nga ngop lyngba u bahaïing, nga la ngop lyngba uto uto paralok. police officer haba wan ai ka jing awareness program ong ba u drugs u multiply. Te ngi ngim kwah ba kan multiply ha ki rympei ïing jong ngi, ha ka society lane ha ka locality ka jong ngi. Te ngi kwah ba une u drugs hi un duh jai. Noh shisien.